Hadin ke jingmi jingkulmar na ke jing penlongi ke public hearing jong ke company semen ke topsem ke belawan ra ru ke jing mensau jong ki pat ba abat ki pulit ka seng new trip integrated territorial organization mentaka sengi ke arpu kendai tarik nailar arhajar arpulai kalalit ben ai jing tho shaki nong di semen nadu nong po shadu barni hat ban sange ye ke jing di ya utopsem ka seng hito kala penrem juru ya ke jingle jong ke company semen bat ki pulit ki bala syo ya ki pat ba ha ke jingkulmar ha ke ke jaka jong ka karkhana jong ka topsem kaseng hito kala kenok ru baka dau jong ka jingkulmar ha ka to kasngi ka deina mar ka jing penshit jong ki nong tre mender jong ka company topsem ini yang jong ka itu Ribo district bat aku juga orang ke dolang jong ka Indian area itu bat jong ka Arpumer itu agane ko porong idon hapo hane hapo Khatsomer nam ta kade ka issue ka banging lu I hakene kisni ya ke jingja hapo tangksai ka bade sepo jowai hang tai alor jogo to ka factory jong ka Topsem cement factory ka bade hang tai ilai I haki social media alor ka to jingja hang tai ha ka ba ki pulit nang bar ka jing kensoi ane nang bar ka jing penslur ka jing pha jong ki nong trei jong ka Topsem factory cement ka badon hang tai bagi pulit kila bom latit ladak laso wat bagi map su hire yagi kelung ki kena yagi kentai kelung kemi kila bom kenjat palakhap perkumta ngin ang liang jongga itu Riboy district jingi don berkat lang jongga umden area itu bakal Arpumer itu agane kesni iwan ban boykot habaru nadu nadong po adu hangne haburni bat khana parat ter leiwan boykot namta kine ki hardware ki bibu ya kine ki Topsem cement ki bay supply ya kine ki cement ini nang liang jong itu agane kopor iwan ban boykot ya kine ki hardware ma agane kisi karbong patpoi kata ka lenti ya kerengkam lane ban yasuk nomor kuma gini gi sisngi arsngi menen iman nilai I to ka khubor ka bami ba nakaliang jong ka cement factory jong ka Topsem kila penmi ka khubor ba kila penmap ya gitu jing bakla bar kila kularu ban welcome ya gitu di arngut gitu ki badai gi nongtre hang tu jong ka factory ba kila kular ban welcome ban suspend sendon niki denginang liang jong ka hito nimuhun tang ya kate gajing suspon lane tang ya kate gajing welcome gajong ki ya kate ngidawa na kate ga factory na ngidawa na kate ga jaga permi ya kate ga kainam gajing ki Topsem tapi kenda kite berweng mador ya kate nongplay bat bakinwan ru gajing ya keren kabasong suk songsan perkum gajing ja ka bangilai I adu bagilai ya sasyo sadat ya ki parodo prasnam gajungi kabasong ya sa angte khamtam ya kilong kemi ki thana ki kulung sasyo sadat par khamta meru kumang ligi ya kini kismi ka e ka baja hapo ki khaput apo ki border agaba ki pulit Meghalaya ki jungi ki sabek thong la ki nong karbi ki badon hakte aden ni pendram jur ya kate ka jingja ka ba hapo bordaru agaba ka hum department hi ka badai pej ya ki pulit ki badai kmi ya ki pulit hapo ka bordar hakte kala sabek thong tang dai bitur kala siap kala sabek thong repelse ya ka e ka baja hapo tangsai pada kila anut pun ketakti wat ya ki kentai kala ki kelung kena kelung kemi ya kentai ki bapli kila kenjat kila thap kila show dawlati ki pendram juri ka home department ka PDP ya kini ya ki tanat jong ki pulit ba ya ki para khasi ki show ya dat lakat ya ki kisau kisiang review se ya ki wipat ki jaj pendru ki sabe kala maki kai kene ka ain kala ada sisa kata ka ain yak cekor ki pendram jur nam ta ka home department akba kam sem omla bentel lakam ya ke ga jingja ka balaja agene ke sngi po jowai hang tai akba ya ja akba kila kinong kan sojro kide ki barri kila kan soj ya ki kulit bansho bandat ya ki parado prasnam ki jungi hang tai agene ka por ngi nagaliang jong ka hito ni boykot sisa sisndon ya kini ka Topsem cement ka panmi na po tangsai nang tai na po lumsrong kapdon ka factory ka panmi ya ka Topsem cement but ni boykot sundan ya kini ki hardware ke bayabu ya kini Topsem cement apo ka area jong Riboy district borong bawai hi wakat pon patpoi kata kami ke jingi kran yasuk lane bongkot clear kata ka jingi kran bakin omdei ban yadi yatit ban ya supply ya kini ki ya kene ka jipmi jong kini ki Topsem cement kulai shubun itu kayang namar kari